ke Saint Peter and Paul Secondary School mau kisim sora hakasi thoding kelapan hap perdano ya kejing rakhe ya ke jubilik siar ni kejing dap sanpos nem jong ke school da ke penong ya ke program ke ba ipu iping ya ke ni kejing rakhe lapan hap perda da usimbut menteri rangba ke jela uba preston tensong ringkat kejing don lang menteri ke puli puthi uba lakmen rumboi UMLA ke Shela uba Balajit Sindram UMLA ke Sora uba Gavin Millim UMDC ke Sora uba Tita Star Welkain kinong penya nong hikai ki kena school ki barim bat ki bamenta uba preston la plat pat ba ek kot sa jingken mau ula audio ki kum kadak jong ka jing rakhe ya ke jubilik siar pat la pen kup buram ru ya ke sister provincial ke sister Smitha SD ke belara khilang ya ke jing dap sanpos nem ke jing long riunem ke jongka lapin ipu ipieng ya ke jing rakhe de ki jing rwai bat ki jing shat ki bla shiminta de ki kena school uba preston tensong ulaya ro ki bor penya juga school ki bila la ban ai ke jing shakri hagi ki san post nem ban ai jing nang jing start ki khenna ka shnong mau ki sim padi ki shnong ki ba marjan ulaya thu ba ki dan bun ba ki school ki ba bun da ki nong hikai banya ki khena school badde na ka daw ba ka sarkar ka shime ka rai ban ong ba kum ki ti ki school ki de ban khang no namar ba kim kot ek policy jong ka sarkar jela bat sarkar preng usimbut menteri rangba ula kentho kelaru iki briu ki bakenno baka kot yarap na ka benta ki samla puli bapin kre na benta ka matrik ka CM impact bat ula ong kini ki bakentho ki bentip bakani ki ka kot yarap bat kam nei setia ka kot puli Tementang la play dengan souvenir, mana mentang ni agak jing thap di macam nak mentang dengan souvenir la play dari Honorable Deputy Chief Minister ini, Sri Tun Tensong. Ia don hakan Singapore. Therefore, ban I mensin ia ka school management baru kawai. Hakan ka snong how ni ulum ubah kentang ubah internet kikun jong pi kikun jonga kiadi ia ka umpoliu jong kejingnan kejing start ngasngau bangadai ban ai ka burom ka bakrau ia kan ka mission ka bamenta ka jing syakri kalong sun postnet Saint Peter and Paul kumbang ong yapi kadai ka karir jong ki khon ki ba it ki jong ki basdang na do ka primary level secondary but hadu ka higher secondary tesngau ba tongin ya trelang bat ka surga namar ngida ang no si sabat kentiu ya ka percentage of pass bat kumju ru ban warra ya ka quality education hat keleng saudong jo ke jelam ikla jo kilong kami kilong pa kibia don na ka ni kapor nga kentu nga khot nga wer ya pi we ai ka jing krisan ka barat ba ya ki khun ki jong pi an nikila apoy hayi nga sen ni kum ki kbi ki pa teng teng iklet no yala ka jong ka jing ki kle niskau kum bangila pha ye ki khon jong ya school ka bumut de ka kamram ki nong hikai bakin ai ka training ka babiang ya ka burom ya ka kor ya ka jingnang ya ka jingsta nga ong thi kam de kum ta ki khon jongi ki lek bandi ia ka jing start hapo school Henry kum ki pa ngi hap ban ai ka dawai ka bakenja mansin ya ki khun di jongi playo i menta ka deka juk ko menta teng teng na isyo kai bagi kena mari pas matric ya pas PU pas class 12 I kum baki ringkat baki rang ba I kum baki kam simpas penban maki ya kirang ba kaburom ka ko na I kum bakam don shu
Dengan ngakot ya pi ki kemi ki pa. Kadai ka kamram jongi.